Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Adelbert Nongrum UMLA ka North Shillong constituency ha ka arpusan terik ukala lingkod arhajar apusan ula ai daki komputer ki laptop bat ki printer syaka senjuk wa indo secondary school arteli ki komputer bat kawai ka laptop syaka dorbar shnong sun kawai ka printer bat kawai ka komputer syaka sinat sepngi training institute com production center kawai ka printer kawai ka scanner bat arteli ki komputer bat syaki arngot ki samla pule kawai ka laptop syaka rikinti nongrang kabadang pule ke MBA bat syaka samla lari kerpang dekhar kabadang pule ya ka bitek da kawai pat ka laptop uba Adelbert hasyoban IT ya kini kitiar ulaong bakade ka kamram jong u kum ukpa ka constituency ban pet ya ki jongdon kam ki dorbar shnong ni ki samla pule ulaong ru bakani ka scheme ka de lingba jong ka chief minister special urban development fund bat kani ka de ka scheme ha ka ba ka shong ha u chief minister lau ai ne ai Hynrei nakalyang ka jong u ulapha ya ka jing tho syaka sarkar syaka office trekam u chief minister bat kermen ba un menjur ya kani warla umpat yo ya ka jing menjur na u chief minister Hynrei ulanang ai ya kini kitiar syaki Pyndonkam Shushu ulaong ru baya ka MLA scheme kaladon baro artli kisnem Hynrei kabadangsa kalong setang ban up ya ka jing menjur na ka sarkar ulaong ru ba unum Pyndonkam Bakla ya ka MLA scheme bat ha u benai jemang lani uyayong kanila IT si rabashnong jongka sosan do barshnong kawai ka printer par kawai ka komputer nam ta ka jemotoi ka snong ka Ibadai irabashnong jongka window dor barshnong para jupor long president jongka school managing committee jongka senjuk window secondary school kawai ka laptop bar kawai ka komputer ini kon samla beri lari kerpang dakhar bapule hapo nehu bitek te kumada kajing aiman CME ilapan pau kajing ya sibon bela poi ru hapot biong ba pun kot no kajing pule te dan takada nga hapan aiman sim kum nom kmat kani ka laptop ka banong kajing kerkhun ka banta chumi ngai ji ni ka tiar sei baman bapet ya ka training institute joka silot sabni ani ka singi hoi kani kajing pan jong kajing Pyndonkam hawade jong ka senjuk window secondary school nantak Pyndonkam po school ka bade ka computer bar ka laptop kumju kumsosun dorbar shnong kawai computer bar kawai ka printer nantak sinot sabni training institute com production center artli ki computer bar kawai ka printer kani kolong nak banta ka jemotoi khon sama ki bom la ban afford ni bom la ban ani ka jing hiran cukup pertai mo tiki karon ni institute ko ban ai ka jerap nak banta ki khon sama ki ba duna ka yok kon ki bona ki longyeng sem ki ba khan duna ka income tiba arngut na ki longyeng kani ko apan kran ka basai ki khon samla khantam iwe I khon samla I bari bakarte ni rikenti nongrang ibang nadat ban ai ya ka laptop matala madu banai agos ipuli stis po Ahmedabad opo Karnataka ipuli ru ya ka jipuli jungi re MBA ti bat iwe pat ide lari kerpang dakhar ipuli ka bitek apo nehu tena sodai kumu nomi khamat belong ru achu por kum khpa jong ka constituency ban pet yaki Pyndonkam jong ki paiba ala ki jong ki banta khamtam ki khon samla ki jong ki bawan khamtam ki long yeng sem ki ba khamduna ka yok ka kon wale si ki ni ki armut ki long yeng ki ba tangkum ki ri kun thai ki bom dam chu khpa ban kit ban ba e ka yeng sem ban penang perstat ban yarap lam na ka banta ki khon bakin kiyo saprang ha ki jong puli namar ka state ru ka Pyndonkam parat I khon samla jong I bakin go bat ka further studies ka jong ki bakin aban achieve ka further studies ka jong ki khanang bakin long pat ki atiar ki bala non rai ka jingmontoi bar ka jingkerku ya ka jat ban rew hi brok wi khamtam bi ka jala ti ani ka singam ngum sim sibon ka por dengan squad pan pau kani di ka scheme ka bang ladap ban approach lembau chief minister hawadi ka chief minister CMSUDF ka bade jong ka MLA ong jong ki kategori jong NGOs kategori ti kani gari ka prerogative jong chief minister hi ban ai la nem nomai tin rei layo ya ka ban ya karen bar ka long ka ba
seiso bona ban approve vision deka proposal nga pa sapo government poga office borom jong chief minister ti nga sungu ru apreng ni por wala da 4 yo ka approval na sungu comment bagidon ki parlo ki ba supply ni kitiar komputer kala ya kapan ban extend ya ka jigarap ke jongki ban ngi Skhim kini ki tiar ki bangsa IT hagini ki parlo ki bon lagi jongki bentang ni opriang ya ka kanong sya ke jingkerku nak bentang jongki ko mo pen paru hang ni ki scheme go bade jongka MD scheme ru pladon bolo artri snam ka approval amu kana api ka approval bagadang let nak bentang ka rang let po government nak bentang ka approval ti nomor ni babun ki Kylli ki scheme ko ka social media Hynrei ko mongong bangano Pyndonkam Bakla bakam di hok ngaban Pyndonkam Bakla dengan Pyndonkam hok nak bentang ka jimontoy jongki pajba ka konstituensi halagi jongki bentang barkani ru kumno ngatrai kumodon lang kira basung modon borom ni kapor ko aton pau bakani approval ru ngatrai kan wan kumno mira ni April kita ni kentin nak dia jonga kumemeli aton pau jing kemen pakajing sungu nam ta jongpi iwe ko